Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng ki nongñiah bad ki trai auto rickshaw ha Nongpoh kaba la tip kum ka Nongpoh Region Auto Owners and Drivers Association ka la ïoh ïa la ka jong ka office treikam jong ka, bad ïa kane ka office la plie paidbah da u MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem. Kane ka office ka don ha phyllaw jong ka office ka DTO ha Nongpoh. Ha kane ka jingïalang la ïadon lang u MVI ka Nongpoh u Bah John Nongrang bad ki nongkitkam jong ka association. Ha kane kajuh ka jingïalang kane ka seng ka la ot cake ruh kum ka jingpdiang burom ïa ka Christmas bad u snem thymmai. Nongpoh Region Auto Owners and Drivers Association, hangne hapoh ka compound jong ka DTO ka jong ngi hangne ha Nongpoh, te ngin ot ïa une u ribbon, ka dak ban plie paidbah ïa ka office ka jong phi hangne. Hangne president sir. To kane ka por kum ka dak mo, ba kane ka dei ka sticker kaban pynthikna ba ki dei ki dkhot jong kane ka association. Te ngi shim kane ka dak ban pynta ïa baroh, te ïoh shem don por imat, hynrei to ki trai kin pynta, ne u president mynta ne ngin shim ïa kane ka bynta, ïa kane kawei ba ngin ïoh pynta kane ka por. Sbiak wei sai. Kawei dei khamtam na ka bynta ki khun samla. Ym tang ki samla, ki la san ruh, ka ong kumne. Khmih samla ha khmat jong phi, ba phin tip shano ban phai. U don u khlur ba lam lynti, im ka kyrteng sah ka lam. Te namar kata, haba ngi don ha kaba kum kane ka sngi, kum ka association ka jong phi, ba ngi ïoh ban plie paidbah ïa kane ka shlem treikam. Ki don shibun kiei kiei ha ki jingïaid lynti ki jong phi, ngi sngewthuh kum ka association, ki jingeh ki don, jingwit ki don, hynrei nga sngew ban ai jingmut, wat nym pynsngew, wat nym pynsngap ïa kita. Ïaid ha ka lynti kaba beit, kren ïa kaba dei, leh ïa kaba bha, trei minot thok ïa ka jong ka kamram. Ki jingpyrkhat ki don shibun ha kane ka pyrthei kaba muslok, kaba kynriang, kaba kum kane. Kiba pynwit khnang ruh ki don, kiba bishni ïa ki ki don shibun. Ïa uno uno lane ïa kano kano kiba trei bha, kin don beit kiba pynwit, kiba pynthut. Kaei kaba nga sngew ban ai jingmut ïa phi ka long, lashai ngi i ha ki por kiba la dep ki don ki jingïapyrshang ban ïa pynbeit ïa ki kam ki jong phi kiba la mih ha ki lad pathai khubor ngi. Te nga sngew ban kyntu, klet ïa kiei kiei baroh, peit ïa kaba bha nangne shakhmat. Nai kynnoh shuh ïano ïano, nai kdew kti shuh ïano ïano. Ïaid ha ka lynti kaba dei nangne. Nga sngew ban kyntu ïa phi kum ki men ki para, ki para shnong ki para thaw. Ngin ïaid da ka mynsiem ka jingïeit ka jingïatylli. Ngin kiar na ka jingïamai ïania, ngin kiar na ka jingbishni, ngin kiar na ka jingïakynnoh. Katba lah ngi hap ban kiar. Hynrei ngin trei minot thok ïa kata. Na pdeng jong phi hangne ki don ki trai ki auto, ki don ki driver auto. Nga sngew ba phin trei shitom nangne shakhmat. Don na pdeng jong phi kiba thied ïa ki auto, kiba thied da ka pisa, thied cash, ki ong, don kiba shim da ka loan da ka ram ruh. Kiba shim da ka loan da ka ram, siew hok ïa ka. Dei ba siew hok ïa ka ram kaba phi la shim. Nga kynmaw ha ki por kiba mynshuwa, ha ka por kaba dang mih nyngkong ka skim PMRY, kaba shu ai na ka industries nangne. Ki don shibun bha ki khun samla kiba shim ram ba thied auto. Duna bha kiba siew dep ha kine ki snem. Haduh ba ka don kawei ka shnong haba kawei ka bank ka la hap ban khang noh. Namar ba ym don ba wan siew. La shu shim, la shu thied, bad kumta ter ter. Khlem siew ïa ka rong. Kam long kumta ko ki hynmen ki para. Ka long kaei kaei kaba phi shim da ka ram, phin siew ïa kaei kaba phi kamai. Siew dep ïa ka ram. Ki bank lei mynta la phi siew dep ïa ka ram, ki la wan tyrwa hi ïa ka ram sa shisien. Ngi nang ïoh ban pynheh ïa ka kamai ka jong ngi. Ki lah ban dei kiba seng dukan, ki lah ban dei kiba thied auto, ki lah ban dei kiba don dukan welding, ki lah ban dei kiba don dukan sha, bad kumta ter ter. Sorkar ka ju ïarap na ka bynta ban kyrshan ïa ki lyngba ka jingïaid ïa ka loan bad kumta ter ter. Te phin sngewbha ban siew dep, phin sngewbha ban leh bha bad kaba kongsan. Ka dei kaba i Bah Nongrang i la kren mynne, ka dei ka awareness. Haba ka office jong u DTO lane ka police department ki khot ïa ka association ka jong phi na ka bynta ban wan ban sngap ïa ki awareness kiba pher kiba pher, phin sngewbha ban ïashim bynta bad ban sngap bad ban bud lynti ïa ki. Kine ki rangbah shakhmat ki la kren, ka dei ka jingshisha ba lada ngim lah ban pynbiang ïa ki kot kari, lada ngim lah ban pynbiang ïa ki license ki jong ngi, ngi ïa auto ngim don license, ma ngi hangne ngi don ha ka Nongpoh, ka dei ka sorkar, ka dei ka highway kaba ki kali kiba bun rukom ki ïaid nangne man ka sngi da ki hajar kali. Te namar kata ngin bud lynti. Ki don ki issue na ka por sha ka por, ka lah ban dei ha kaba ïadei ka jingshisha. Ki driver ki la shu kamai ha la ka jong ka jingkamai, la ka jingeh ki kynduh, la ka jingsngewbha ki kynduh, ka shong ha ki shimet kaei ba ki kynduh. Hynrei ynda ngi la bun bun sien ngi la kwah ïa kata ka general meeting, ngi la kwah ïa kaba ngin pynthymmai ïa kane ka kam. Hynrei kita ki nongïalam kiba rim kim shym la lah ïa kaba pyntlun ïa kata ka kam, kim shym la lah bad kim shym la sngap ruh ïa kata ka jingdawa jong ngi ki trai bad ki nongñiah auto ha Nongpoh, ïa Nongpoh baroh kawei. Ynda ngin banse re ha uta u bnai ba 6, ha 17 tarik ngi la pynlong ïa ka general meeting hangtei hapoh Dorbar Shnong Ïewmawlong. Bad ngi la ïoh syndon ban shim ka rai jong ki trai ki nongñiah auto ba ngin jied noh ïa ki nongkitkam ba thymmai, ba ngin ïaid noh shakhmat, ngim lah shuh ban ap ïa kata kaba shadien, kumba 13 snem ngi la ïa shah. Bad mynta ngim lah shuh ba ngi dang sngap. Hynrei ngim banse ban pyntlun ïa ka kam shakhmat. Bad tang ha ka por ba khyndiat bad kaba lyngkot eh ngi ngeit phi la ïohi ïa kata ka office treikam ka jong ngi kaba ngi la ïoh mynta hangne. Bad ngi la ïoh ïa ki jingïarap da ka jingmih ki jong ngi shakhmat. Bad kaba sngewtynnat ruh ka long ba ha kawei pa kawei ka department kiba ngi sdang ban leit mih ban pan ki jingïarap, ym don ruh, ym don shuh, ym don kita ki head officer hapoh kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ba ki kyrngah lane ki pyni ki lynti ba eh, hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ki push ïa ngi long nadien ba ngin tur shakhmat, ba ki ai kti ïa ki, ba ki ai ruh ka jingmut kaba bha la kaba bha tam. Bad tang kumta hi hadien ba ngi la ïoh ki jingmut na kiba bun, khamtam na u District Commissioner jong ngi ba don hangne, u ai ki jingmut jong ngi ba ban apply noh kita ki scheme kiba pher bapher. Namar kane ka association jong ngi kam kut tang association. Ka mut long ka long kum ka society. Ka society ba don ka record naduh snem 1996, ka haduh ka kynti kaba mynta ba 2024, ym pat shym la don kawei ka record ba ngin ïoh ka jingïarap na ki khyrdop ïing jong sorkar. Hynrei ha ka kynti mynta ka dei ka record kaba seng ba nyngkong ba ngin sa ïoh noh wat ïa kita ki scheme jong ka jingïarap, lai tylli ki scheme kiba ngi propose. Hynrei kawei na kita ki lai tylli ka la dei ban mih wat tang hapoh por kaba lyngkot, hapoh 6 bnai. Te ngi ju ba ngi nang lada ka jingai kti ka liang ki kamon ka phi bad ka jingpasiaw ka jong phi, lehse ba ngin ïoh nongïalam ha kajuh ka por, baroh ngin long nongïalam, ngim lah. Ki nongïalam ki la long khyndiat ngut, ki nongbud ki lang shibun. Hynrei kata ka jingïeng ka jong phi na rud na tiar ba phi ai ka jingmut, kata ka jingmut ka jong phi la long shisha kum kata ka kyntien kaba kordor, kaba shongkhia, kaba shongspah, da shim ïa kata ka jingai ka jingmut jong phi kum ki trai ki nongñiah auto. Kan long shisha kata ka jingai jingmut kaba ngin da pynjam shakhmat, kan long ka jingai jingmut ba seisoh ba ngin lah ban pyntlun ïa ka kam shakhmat.